Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Dorbar Shnong Tympang Iawmusiang ha ka 19 tarik u bnai Rymphang 2022 ka la maham tyngeh ban khang noh ïa ka Iawmusiang lada ki paidbah ki dang ïai teng ban bret ñiut ha ki bynta jong ka Iawmusiang. Ïa kane la pyntip da u Waheh Shnong ka Tympang Iawmusiang u Bah Eddie Stone Shylla haba ïakren bad ki lad pathai khubor. Kum ban shu pyntip hangne ba ka Jowai Municipal Board ha ka sngi Thohdieng ka la kit ïa ki ñiut kiba la pynlang thup mynta la kumba shi taïew ha khmat ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District bad kumjuh ruh ha Lad Thomas Jones. Khnang ban pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ki ïew ki hat, ha ki shnong ki thaw, ka Dorbar Shnong ka la mana ïa ki nongshong shnong bad ïa ki nongshong ïew bad ïa ki nongshong dukan ba kim dei shuh ban bret ñiut ha ki bynta kiba ka shnong ka la seh da ki signboard. Ka Iawmusiang hi man ka thaw ka wa bun sien lane ju ïohi wa tip i wa ka thaw ka khaïi ka kamai kajih ka wa ki nongshong shnong yong ka Ri Jaintia ïoh ki ïa ka pliang ja ka uksa ki khon ki nat ki lyngba yong kani ka shnong ka yong i ka wa em sawdong yong ka Ri Jaintia ka yong i. Hynrei em leh ïa khubor ka kwah pyntip lane wa khana ïa phi wa bun sien ki bru mlien ki ïa ka jingïatoh wa kani wa ka Dorbar Shnong Tympang man ka ko peit ïa ka Iawmusiang ko em hapoh kani ka shnong Jowai ko maya ka yong nga ka yong phi. Neiti daw ha kini ki sngi wa ki snem ki redep ki issue ki wa ïatoh wa ka shnong Jowai yong i man ka ki issue ko wa eh bha ha jingïatoh wa jhep. Na ka liang ka government da pyrshang ka wanrah wa thuh ki lad ki luti khamtam la ka department yong ka municipal wa ka man u thuh ïa ki thaw ha jingïatoh wa wanrah lane wa u noh ïa ki jhep cha ki bynta ki wa toh u li noh lane ki wa em kita ki landfill. Hynrei ka wa sngewsih na ki por cha ki por ka mong noh pynman ko ïa ka department wa suffer kane wa buh ïa ka jingeh ha jingïatoh wa kini katkam u ïohi wa ha ki katto katne ki bnai neh ki jhep hapoh kani ka shnong yong i khamtam ha ki surok ha ki luti ka syngkien ka wanrah ïa ka jingeh ymtoh du ïa ki nonglai nongwan hynrei wat ïa ki nongshong shnong ki wa ktah ïa ka chait ka khiah ki wa em sawdong yong kani ka thaw ka yong i. Ka ïa ka ko kwah wa u e heni wa kyrpad na liang yong ka shnong wa sngewbha phi wa ap ïa kini ki jingkyrpad yong i wa hadien wa da ïoh i ïa ka khubor nin da ka liang yong chairman wa da kit biang ïa i jhep na kini ki thaw ki wa da noh harud surok. Wei khamtam leh da pynkhuid pynjnger ki da kita ki bynta ko sait da ki um lyngba ka fire brigade. Ko sngewsih chuh chuh wa ha kani ka jingnoh pathar ïa i jhep wanrah ko ïa ka jingsma jingtung de wa noh ki ïa ki ksaw ïap ki miaw ïap de wa chim ki bru kabu ki bru. Ymtoh da ki chongda chongthied hynrei da ki bru ki wan sawdong yong ka shnong jong Jowai yong i wa noh ki ïa i jhep ha Thomas Jones wa ki wi twan ki thaw. Te dei mynsiem wa khia, dei mynsiem wa sñiaw khian kyrpad ïa ki nongshong shnong yong ka shnong Jowai waroh wa sñiawbha katkam wa man katte da khuid ini thaw, wa mynta da pynkhuid sa ïa ka khmat Thomas Jones, wa sñiawbha phi wa ham noh de ïa ki jhep ha kite ki thaw. Neibhah wanrah ko ïa um sñiawsuk ïa ini liang ka shnong. Wei khamtam leh kyrpad ïa ki nongshong ïaw shong hat wa sñiawbha phi wa ham noh de ïa ki jhep. Neibhah de em kitu ki signboard phi da buh i heitu. La dang teng ki ïa kani ka juk ka luti wa noh pathar i na ka liang yong ka shnong, ye i wa u khang leh ïa ki ïaw khamtam ha ki katto katne ki sngi, khnang wa ïa u ye wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka shnong ka thaw ka yong i. Ha kini ki bnai kini ki snem ka redep na ka liang ka shnong kamjooh leh na ka district administration wa ka police department da mana bha i wa u wanrah ïa ki luti na ka jot toh ki wa khuid ka suba ki wa thylli ki wa ïoh ki paidbah wa u lai ha ka luti ka wa toh. Hynrei i na ka liang ka shnong man ban jur bha i ha jingïatoh wa kani ki jingshong dai pathar kam ong noh, ha ki rud surok, ka wanrah kam ong noh, ym toh du ïa ka jingma ka mynsoo mynsnam, hynrei ïa i khuid i jngial. Hynrei na ki por ki por kam ong noh kine ki nongshong dai shim kabu ki ïa kata ka bynta ka u ïoh ki u shong ha khmut ïaw beit. Ka Seiñ Raij ka CNI da pynbiang ba da ïa klam i na ka liang ka shnong na ki por ki por kam ong noh ïa u i ki ïa ki thaw ïa kine ki bru kiwa shong dai ha ki rud surok. Hynrei kine ban pynkheiñ ki ïa ka aiñ ha jingitoh wa kane ka bynta. Bun sien hi bru kam ong noh ïa pyrshah beit ki ïa kata ka jingsñiaw wa toh wa ka Dorbar Shnong Tympang pyrshah ko lane ïoh beiñ ko ïa kine ki nongshong dai ha ki rud surok. Hynrei klam sha phi ne ka sngi, i na ka liang yong i ïa kreh lang i chirup wa phi na ki por ki por, thuh i phi leh ka luti wa ka mon wa u ïoh phi ïa ki thaw ne bha ïa u ïoh phi u psa ïa ki khon ki nat yong phi. Hynrei sa shisien kyrpad i phi na ka liang yong ka office yong ka Dorbar Shnong, wa sñiawbha phi shim ïa kane ka jingkyrpad yong i, dei wa shong phi ha ki thaw kiwa da i ong ïa phi ha ki thaw kam ha Seiñ Raij, ha CNI, ha Ïaw Shyiap. Khnang wa kane ka ïaw ka yong i, kane ka shnong ka yong i, kane ka luti ka em sawdong yong ka shnong, ka shnong Jwai baroh kawi, ïa u man ko ka ïohsuk. Neibhah ym hoi ong wa kane toh ka thaw ha Ïawmusiang, toh ka thaw lynnoh jhep, ka thaw kawa u ïoh leh kat wa ngeit.